Iaka Metiap jong way ubriu Bymdei Khasi la Khwai no da Pulit ka State Disaster Response Force SDRF hakano phaisngi jong ka arpsau tarik liber ar phosan na Pung Umiam hajingking he jong ka tei ka Pung. Nakikot kisla balayo la pensisya ba utay ubriu la tipkartang kum upidef ubashong basa hatkain strays laban Shillong. Katkum ki he Pulit kila yathu ba utay ubriu ulano yaladi hinin kasngi ublay ka arplay tarik liber ar phosan nalor ka tei ka jingking sya ki benta ka tei ka Pung ha ka ba kila don ki ba yoi bola lau shwai kapla bat usano syapo Ya kamel jong u lakit shwa sya police station Umiam wat la ki bahayeng ki balawan kam ya ka tei kamet kim kwa balle ya ka postmortem.